Ïing Kashari kalabut South Lake Kyndon haba ya hukum pelat jamin ya Sonam Raghuvanshi kabla kedau bakadai ke bah khamat haka company yap yo lok jongka uraja Raghuvanshi da kejian sela baru ba jongka uraj Kushwaha but ai nong penyap pat hau Vishal Singh Chauhan u Akash Rajput baru Anand Kurmi. Kehukum pelat jamin na ke Kashari, ke kong DR Kharbetang Additional DC Judicial Shillong, ke kedau bagi tegi Kyndon ki long bagi Sonam kamdai ban petri lani ban pendu ya ki sakhi sabut ban wanmi si Ïing Kashari haki tarik ban bo bom dai ban pet nagi benta bor penyat ke Ïing Kashari latang da ki jingbet ban bukan bo ya ka personal bond ke basan pau hajar tingka. Ke Ïing Kashari kala ai ya kaning hukum hadin sausian ke jingkerpat bat halor ke nongrim bagi bor Pulit ki klamla ban batai benya ya ki nongrim ha ke jingkem ya ke Sonam. Shu ke hukum ke kedau bagi intimation of grounds of arrest format bala ai syakahi Kyndon ki checkbox ki berklembo dak bat kumju ke jing kedau ya ki Kyndon bam ya hap ke Bharatiya Nyaya Sanhita. Nalor kini ke Ïing Kashari kala shim ba omdan jingbu jingtho la ni record ban peni ba ya ka Sonam la mi khmat dau noi sa jongka ha kapor bala ra ya ka Ïing Kashari ningkong ha Gazipur ha ka khandai tarik ujilio arja arpusan. La kedau ru bau noi sa an ka Sonam ulai sa bah kapor bakam ya ka ki bor Pulit kimbot ya ki Kyndon bari bet ban bot kata ban ai ya ki nongrim ha bakam kat kum ki Kyndon an bat kumta ka penkhen ya ka article 22 in bracket 1 jongkariti sensyar kari India. Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.